Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kakanhon kirunar bamla itu dorkmat hakajan miet jongka khat santarik unailar arajar khat khandai kila lek kendang ya ka office trekam jongka seng kisamla pule ka khasi students union jongka nongstoin circle kabadon marprasha bat ka nongstoin police station kila yoban khung ai ya ka pisa jongka seng ka ba shipo hajar tengka kinong yalam jongka seng ha ka jinya keren bat kilat pathai kubor kila yathu ba ha ka janmiet jongka khat santarik unailor kila lap ba ka office trekam jongka seng kala pliereng hang bat ondala rung syapo la lapat ba ka tala balakang ya ka jingkang kala sya penpat ha ka ne ka jingja ki runar kila khura lut ya ki tiar gitar bat ki jingbu jingsat ha ki almari bat bread pensapriang lut hamadan ya ki kot kisla badon kam jongka seng halor kini ke jingja ki nong elam ke seng kilai thu bakin saperlong hi ya ke jing toket bar ke jing twet ke bajur ya ke bedon kti halor kini ke kam runar kalian jong ke seng ti yang mentang perlap dong ye di henry bede bo ni kam ngin kit kli idal ladi na kalian jong seng bangin budin ban bangin ini kunro hadu pernah penyo ini berubah le kam kinun lek ban ya na kalian jong ke seng sa syong perkat terakhir kini kendiat sini habede bak tak mentai sampai ke bangin don kamban le hoi nang leng jungi mata sini bat atat pada ke sini rake ya ga sini la duit ka independence day ke babun nak khot jungi ki don ki leng ki chka le si ki don ki benta re mata ga i ka janmet la yo kubor lap pala lap ki katugan ni khot jungi pala i subab chat kmat ba ke office kelapli te ke jingbudur yo se idon ki para takot pe shokai ni ta ki nalia ki khot jungi larung hang ne po office ndai hadin larung ne po office la ban ba ki tiar gitar lapan pra ki ki file ki kot lagi don kamru lapan pra na phang tu kumba pli bat ke ba ni suba kolong ba dese ti nuktu di bambut wan tu ni akan urukom tip namar ba kumbalong ni nang liang khot di ba manu banai ni sat pelang ya bisa parat khot kat bang yu na bataban su ni ka office re ka ni ka pisaru kala ja kalau poi sigi sipo jartam ka ni ka pisa kala ja ka bade ban su ka ba office den nang liang jungi kum keseng ni pan pau ki jing susi pa kum kini jingja kim de shu ba khaja tang hak kinu ki benta jong ki ingbru re wat ki office jong ka seng ka batre na ka bata ga ri ba jej bru ka batre na bata ka ba ka miet jong ka jej bru re jang don ginong tu ki ba psang pan tu na ga ne ka office te na leng jong ki kum ka seng ni ketu pat kerpat ni te ki bru ki ba wan le semua ni ga ne ka office ba kin suba pan wan pendam khanang ba na keleng jumi geseng ada don kono jing bakala ni tembe je kelenti jung kita gi breu khanang bangin wara yaki saka baha kamiat nomor ba kuma julong kumba ngiti ba borsi kata po thanyong stoin par thanyong wasi sili borokoi ba ke jing jelai jung gini ginung di drop ba ki la pet betu ye ging di sem jung gi breu na keleng jung geseng ngim sem la kano yeno re kumba kalau long berba ngitip ban yui ba poros kita jingtu ki jaka ba per alap hi borbor ki dikinu pelon kam yu drugs balise kadai halor kata ka banta lise nagaliang jungi kum kaseng ni kum ka message ka bang kwa ban ai ki pejba jong ka thanyo son ba ka thanyo wasi sili boroi ba inlong ki ba pingori jing sem khrang ba kinlai ginu jingja syapet ing ne satu le ban wara yelsigan wara panban ye ginu jingchong sir ya ki khlung khna ne ya ginu ki badon ne jing sem tigumta tak basai ki tujur ki peba ba kinlong ki ba pikir marba kini ki breu ki ba im sngi tang bantu ne im sngi tang ban krai king bru kinomap wala ki de kinu ki benta